Ka jingïakhun ïa ka semi final lashai mynstep ha ka por 12 shiteng kan long hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Croatia. Kane kan long ruh ka jingïakhun kaba itynnad hapdeng kine ki artylli ki ri kiba khlaiñ bor bad kiba biang bor ban ïaknieh ban rung sha ka final. Haba ngi phai pat sha ki jinglehkai ba la dep hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka ri Croatia, ka Argentina ka la rem noh da 0 la 3 gol ha ka ri Croatia ha ka jinglehkai FIFA World Cup ha u snem 2018. Ha u snem 2014 ha ka jinglehkai friendly match ka Argentina ka la jop ïa ka Croatia da 2 la 1 gol. Haba phai pat sha ka jinglehkai FIFA World Cup ha u snem 1998, ka ri Argentina ka la ïoh ban pynliem biang ïa ka ri Croatia da 1 la 0 gol. Katkum kine ki lai tylli ki jinglehkai, ka ri Argentina ka la ïoh ban jop ïa ki arsien lehkai, katba ka ri Croatia ka jop tang shisien lehkai. Haba phai pat sha u Luka Modric, u player jong ka ri Croatia, u la ong ba kam dei kaba suk ban ïakhun pyrshah ïa ka ri Argentina namar ba u don u Lionel Messi. Ym tang ba u don u Lionel Messi, hynrei baroh ki player jong ka ri Argentina ki long kiba tbit. Wat la katta ruh u Luka Modric u la ong ba ngi la long kiba pynkhreh ban ïakhun pyrshah ïa ka ri Argentina bad ban ïoh rung ruh sha ka final. Haba phai pat sha ka ri Argentina, kam long kaba suk ïa ka ri Argentina ban pynliem ïa ka ri Croatia, namar ka ri Croatia ruh ka dei ka ri kaba khlaiñ bad kaba tbit bha ha ka jinglehkai football. Kumta ka donkam ban ïakhun tyngeh ban ïoh rung sha final, lym kumta ka hap ban leit phai ïing noh. Kum ban shu pynkynmaw, ha u snem ba la dep, kata ha u snem 2018, ka ri Argentina ka la shah pynliem noh ha ka ri Croatia, ka la thep ruh haduh lai tylli ki gol. Haba phai pat sha u Lionel Messi ha kane ka jinglehkai FIFA World Cup mynta u snem, u la ïoh ban thep haduh saw tylli ki gol lem bad ar tylli ki assist. Hato u Lionel Messi u dang lah ne em ban thep gol biang shibit ha ka jinglehkai pyrshah ïa ka ri Croatia? Paralok, ngin sa sakhi da la ki jong ki khmat shibit ha ka por 12 shiteng mynstep, mano na pdeng kine ki team ki ban ïoh rung sha ka final bad mano ba hap ban leit phai ïing noh. Phi lah ban comment hapoh comment section na pdeng kine ki ar tylli ki ri, ïano phi support bad mano ban ïoh rung sha ka final. Sngewbha subscribe ïa kane ka channel na bynta kiwei pat ki video ba ngin sa pynmih. Khublei shibun.